ngi la shim ya kawe karai karai ka dan kam ka bai dei bat ka welfare scheme jongki employees ki jongi ki bam duna le se ya ka praspa mut hang ni po ki batre hapo ka khasil sa Tumas District Council kani ka long bing la shim ya karai ba nakalian ke isi kan penlut katu kat ni ka jingirap ka banlong kum ka medical allowance yeki employees baru namar bala nyopus nam bangila don ya ka district council na langi phai ya ka jing don kam jongki staff ki jongi ki officers ki jongi ki noktre ki jongi hapo council kam don ka medical allowance yeki kani ka bu jing but tang hapadeng san banai bangi syong hangni ni lalap bun tli ki cases ki jing ki ba ki wan ki noktre shangi ki officers ki noktre ki ba ngat ha ki jingpang ba bat ki ba kham jinjar le se bat la banong ha ka long brio man brio ki ha ban yo jing sumar om tang ha social long se ha ble chabar ba jela ki ha ble chabar jong state ke jungi ban yo jing sumar te ka wanra ka jing ban khia haki ya ka jing lut jing sep te habidi ba kani nakaliang ke executive committee kalarai ban ai kum ka medical allowance da ka ba ngin ya trailang bat ka SBI bank ka ba ngila ya keren la ya slok la shibanai tam menta ya ka ba kin ai ya ka special group insurance medical package ka ba long ka lat jingirap nam ta ki employees jungi kum ka kin hon hi baro ngi insure ki hapo jong kani ka plan but ya kani ka premium baro bei tingka da ka executive committee da ka KHDC but ya kani ka jingmang ya kani ka jingmang namar baka ka jingsiu yaki ka syongkat kum karta namangila shimlut baro ki details jong ki employees jungi ya ka sngikha but ya ka reta baki don menta te nganshu yathu kindat long ka jing siu ka jungi yaki katkum karta kan long ka medical allowance ka ban cover hakashisnem ka ban yarap yaki habapang bastom hakashisnem ye iwe employees kan long nadu lailak hadu nyulak shiteng hakashisnem kata pa kasyong hakarta jongki takadaw nga namla banong specific katno kiyo mereka kasyong hakarta kabaki hidon te but ya kani kabakam sutanat shushu kalong ba ngila batha ya ka SBI ba trailang bat ni ka executive committee bamenta bakin empanel yaki hospitals ki ba donkam namar ladangi phai hajing trekam jong ka state government kum ya ka MHIS ngi ba ki don ki hospital ki bampediang ya ka MHIS Shabar tengi ngim kwa banja kumta bat ngilai kren sani bha ngilai don meeting na kapor but habi di bat ka hospital baka ni ka medical allowance ke jungi bangin ayaki kala empanel ki babun ki hospital ki bapau hapo north east but what Shabar kum ka CMC belur kiwe te next kem baka ni ka sinjam baka executive committee ka shim menta namta ka welfare scheme jongki employees kan longsha ka eke jingirap ba ki babun si ki ba ya kendu ngimla biang hakalong brio man brio kapang stom ngi ngat ngi ketingko ngi kendu ndai ai baka ni ka jing persyang jungi kum ka executive committee kan yo ban yarap ya ki employees ki jungi